Saya sen pan ngap yang subhai ti baro ki perlok ki baju ya ngap ya kene khobor lengba kene ke media ministry pada kene ke por nginia pule ke we ka subject ke ba ngisham na tin ke chong blei bat kene ke subject ke dei ke ba kumno bo jisu ula hikai ya ki senran ke jong jisu kat bodong don kene ke porthai kene ke we ne ki farsi ke baling kot ba ke ngisham na ke gospel Matthews kal nong ke ba khat lai bat ke khot ke ba sau de tang ke we ke khot ke ba kren ne ke farsi bat swabang ne pe ke ke farsi tong ne pendam ye khle ke jing duai tong ne duai aw blek pa changi ba hab nang ye aingo eme try ne ke por swabang pule ke ne ten ke chumi ai bang mun sim ko chumi penya ye ke jumut jumur khat ke chonga bangan la ban ye sam ye ke chingsha ke chumi kat kum ke ten ke chumi bat kat kum ka mon ke chumi hoi try me i ngam long e bat ngan nom don ching tep la ne ching sno tho e na la di hi henry ngange scam bau mun sim ko chume um yelam ban pen shai ya ka chimut chimur khat ka chonga ka ni ka por map ye ki like let ki chonga na ba karpat ne bro steng jesus christ nom nem la sta amen tiga kubor ka banga kwa man ya sambat phi ka ni ka klimat ka dei ka we ni ki farsi ka ba ngisham na gospel Matthews kal nong ka ba khat lai ka khot ka ba sau phu sau gospel Matthews kal nong ba khat lai ka khot ka ba sau phu sau ka ni ka farsi ka ba jisu kran tang ha ka ni ka we ka khot ban ni ya pule ka kum ka long ka ngum ne pat ka hima ki bnang ka long kum ka jingin show ya ka bala buri ha kalengkha ya ka ba briu la sham bat bala buri ti da ka na ka ba komen ula lej no bat ula dino eke baro kat ki ba dan bat ula thiet ya kata kalengkha hangni jisu ong no kahima ki bneng kalong kum kata ka jingkan show ya ka bala buri ha kalengkha bat hawa briu la sham ya ka da ka ba komen ula lej bandino eke baro bat ula lej ban thiet ya kata kalengkha jisu haba wikai ka no farsi kat ba dang don ha ni ka perthai uhikai kinu parsi ye ke upe ye ke baja saudong jongi na kata kadau usahikai kini ki parsi ba usabo kini ki parsi ba ki briu kin sok man sofo kanuksa haba uhikai ke parsi syapang nongbet haba upe ye ki nongrep haba ki bet ye sombai kumta ter ba kila man sok man sofo kumno o ba ki tre ki ekta ba kumno ke jingbet kaya hakitu ki por ki ba manswa kani ke parsi ru haba uyatho engi spang ke parsi spang kani ke jingin show bala buri kadai kat kum ki por ki ba manswa ni jutep ha ki por ki ba manswa ka ba jisu nang kani ke perthai hakitu ki por ki ba manswa ni tep ba ompat shamladon ki bang kum ha kini gis por ki chongi ki ba manta haki por ba manswa ki brio la ki don ye kanu no gaspa ne kanu no ching don jingam jongki ki juda kumno ki ju lum ye kita ki ching don jingam jongki ka share ka rupal ne ka spa ka phau bat ki jubo bat ki julek ban tep ha ka khando bat ka ei ka ba penlong ye ki brio ba kin tep ye ka spa ne ki ching don jingam jongki ha ka khando ki don ka daw namar balai ba ka badau ka baningkong ki shep ting yo bakin nong tu kin wan bat kin tu bat kin yo no ekaspa ka jongki kadau ka baar kalong ba hagi por ki bomon shwa ki judon ki thma bat ha ka chingi le thma lada kawe ke hima ga job e kawe ke hima ya kaspa badi ke pho badi ki chingdon chingam baro la chu kni no da kita ki hima ki ba job thma ha ka tu ki por nangta kacaka ka ba ki shong gisa kam da dei e ka ba singan tane ka baki snow tikna na kata kadau ki briu ki chuburi ya ke spa ka phau ka jongki ha po ka khando khnang ba ki nongtu kinumyo nangta haba ki sha jok thma kinum shakni ya ke spa ka phau jongki but kai pat ka ba penlong ya kani ka spa lani kani jingin show bakan ja bunsian haba ki briu haba ki buri ka spa ka phau jongki ka juja no lani om shimladon batip ya kata ka chingin show but kadau ba ka ni chingin show ga ja kalong kala ban long ba uni ubri ubalaj bu ya ka ni chingin show la ni ka ni ka spa ula ban klet no ya ka tu chaka ka ba ula bu namar ba bun sien habang lej bu ya kinu ki chingdon chingem ki chungi ha kanu no ka chaka ka ba onom don batip kai ka ba kile ni julik bu damit bat tang ngi klet no wade ka chaka ka bang ibu hang no ibu na kata kadau ka ja no kata ka chingdon chingem ka chongi kadau ka baar kalong ba lesi uni ubriu balik bu e ka tu ka spa ne balik bu e ka tu chingdon chingem ka chong uyap no kata ka dei kadau ka baar bat teng
ubriu uba legbo ya kaspa lesi usharing brown no lane usaset patok no kata kala banlong ba balai ba kaja kane kecingen show but kini kidai kiba balai ba ya kane kecingen show jisu ya tho ya kane kecingen show kaba labore but kini ki cingen show bala bore haba ngipek ya kane cingen show ko bala bore lada omdan batip lesi ngila menong ba lada ubriu la bore bat omdan batip hangno la bore ngila ban ya na jrong jong kata cingen show bat ngila ban song halor jong kata cingen show henry ngimtip ka ka bakordor ka badon hapo jong kata ka khando ya ka bala tep de kibriu bat kata cingen show ka don sapo jong kata ka khando kadak ka ba ngi yo i hakane ka ching parsi ka bob jisu yatho ki don ki dak lane ka parsi ka thau yano kini ki parsi ka bob jisu u yatho hangni ngi dem so tho ka don ka lengkha ka ba thau ya ka ktin ka chong blei bat ka lengkha ka dei ka ta ka ktin ka chong blei hangta ka lengkha labo e ka ta ka chingen show ka thau ye kai kecingen show ka thau ya Jesus Christ lani ya ka gospel ka bau Jesus Christ ula ai hangi iwe piwe ngidem so tho ka lengkha ka dei ka tin ka chong blei bat kecingen show ka dei ka gospel bat Jesus Christ bolong nong sispa ujongi kita kidei kimat kibang ngidem so tho nangta ha kecingen show judan ka ksiar ka rupa kiba ngijutep aba kibri ki bore ki jingin show ki cubo da ki share ka rupa ne de ki kini ka share ka rupa le singila menong ba ka thau ya ki jing hikai ki chong ka tin ki chong blai ki balong ki ba koridor hadu kata kata ini pule khendian na ka kitab ki proverb kal nong ba phra ka khot ka ba shipho ko ongmne proverb kal nong ba phra ka khot ka ba shipho ko ongmne to pdiang ni ka jing hikai chonga ti om ya ka rupa bat ya ka jing tep ban ya ka share ba kan sai hi kacing hikai kacong kaktin kacong blai la thau ya ka kum kaksiar lani kum karupa hi kham koridor ban ya kaksiar bat ya karupa kacing hikai kacong kaktin kacong blai nangta probab kalnong bakhan riu ko khot bakhan riu ko ongne khan riu ko nong ko khot bakhan riu kong katnu ka kam bha ban yo ya kacing start ban ya kaksiar bat ban yo ya kacing sampang ya ka kham dei ban jit ya ban ya karupa ka kham bha ban yo ekajing start ban ya share bat ka kham bha ban yo ekajing sampang ban ya karupa kata ka dei ke ba tin ka chong blai ka hikayangi kamut ba ka ching hikai ka chong tin ka chong blai ka kham koridor ban ya ka share bat karupa nangta ubri ubasham ya kata ka chingin show wei ka thau yano upta ubri ubasham ya kata ka chingin show ubri ubasham ya kata ka chingin show ka thau ya uta ubriu ubala kendo yo jisul ne wala syam yo jisu bat ubala kela ka bomot kata ka dei ka jing thau ya uta ubriu ba syam ya ka jing show ngala panong ba ha ka jing sisa jisu ang ba ka hima kibneng ka longkum kata ka jing show ka bala bore bat haba ubriu la syam ya ka da ka ba kemenu lek ban dino eki baro ban lek ban thiet ya kata ka hang ni ka ong ba ka hima ki beneng ka longkum ka cingen show ko bala buri ha ka cing sisahi ka gospel ka chong blai lani ka tin ka chong blai kam dei ka bala buri nangi iwe pi we henry balai bu jisu ong ba ka cingen show ka chong ka tin ka cingen show ka hima ki beneng ka longkum ka cingen show ko bala buri balai bala buri ha ka cing sisahi ko mo ong pi kam dei ka bala buri henry ka dei ka donut ka chungi ka bala pen bore ya kita ki baro ini phai bat nga na ka sithi sigi ar koren kal nong ka ba lai ka khot ka basaw kong gumne henry lada ka long ka bala ka ya gospel jungi ka long ka bakka ya kita ki bajat ha ki ba ki blai chung ka perthai ki lapen mat la no ya ka chingmut chungki kat ki bom nge nang ba ya ka chingshai ka gospel ka buram ukres uba long ka dur ublei kan om ting shan haki ongno balai ka kata gospel namar ba kadai ka donut ka chongki ka ba
penka eki kakak tangi kita ke balajot bat kala penmatla da ka cingmot bat ka cinget jongki bat ki blei jong ni ke perthei ki la penmatla yaki kamde ka gospel ka jong blei hi kamde ka bala bore la ni kamde ka balaka henry kai ka bala penka yaki ka dei ki blei jong ni ke perthei ki bala penka la ni ki bala penbore no nakmat jongki ki kita ki blei jong perthei ki don sibun ki blei jong ni ke perthei ki ba la bandan ha ka cingim ga jonga ga jongpi ki ba bon ki bri ho ba ki la tip ye ka jing shisha jong ka tim ga jong blei ki la sham ye ka ni ka jingin show ko bala bore la ni ka jing hikai ka jong ka tim ga jong blei henry kim shamlala ban ino ekini ki blei jong ni ka perthei ki kita ki blei jong ni ka perthei nila menong ki blei jong ni ka perthei ngala manai nuksa kartu kan itli kabaningkong kala manlong gacing hikai pateng kabangi ngilayo kila manlong ki blei jong kan ni ka perthei ki ba ngi ngila bot baro sikata ngimla ban i ya kini ki cing hikai her pateng bat ban priang ya ka tien ka jong blei kini kila manlong kita ki blei jong kan ni ka perthei nangta kabar ngila manong kaburam kabangi ngidon lese larangin priang ya ka cing hikai ka jong Jesus Christ ngin dono ya kata kaburam kabangi ngila judan lane ya ka ke ba ngi laju yo bat kita kela manlong ki blei jong kan ni ka perthei ki ba ngi don nang ta ka spa kawai kala manlong lada ngila sngo tho maknai ka tin ka jong blei ka jing hikai jong ka tin ka jong blei ngila sham ya ka gospel ka jong Jesus Christ henry ka spa ka banga ngadon kala ban pen boreno yangi na ka nei ka gospel ka jong Jesus Christ nangta ka jing sngo briu ka bangi ngidon kala ban pen boreno yangi na ka jing shisha ka ba ngi le don ti kini kidei kita ki blei jong ni ka perthei ya ki ba ka bible ka kren but ngala manong ba ka gospel ka jong blei hi kamdei ka balaka nangno ru hanrei ki dei tang ki blei jong ni ka perthei ki blapan matla no engi bangin nom yo isu ya ka gospel ka jong Jesus Christ but kani ka jing ka pharsi ka bo jisu ya tho ru wong no ka hima ki beneng galong gum ka jingin show ka bala bore ha ka jing shisha hi ya ka gospel ka jong Jesus Christ hi om shamla bore henrei ka dei ka donot ka jongi but ka jing long ka jongi ka bala pen bore yangi na ka jing shisha jong ka tien ka jong blei ban hangni ka ong no haba uni ubri ula sham ya ka kai ka bo le uni ubri haba ula sham ya ka kai ka bo le la pipet hangni ngiu i ba haba uni ubri ula sham ya ka ulek ban dino ya ki baro ki bo don bat ulek ban thiet ya ka ha ka jing shisha ngimla ban thiet ya ka jing pen amdan ubala manthit ya kacing penem ka dei da kacing ia ka jong Jesus Christ henry habangila sham ya kacing shisha jong ka tin ka jong blei laong ba uno bri ubala sham ya kacing shisha jong ka tin ka jong blei ulek bandino eke baro bat ulek manthit ya ka kani ka kumba pol wong ba unyo bri ubala sham ya gospel jong ka jing shisha unyo syndrome ya eke baro bat un priang ya Jesus Christ ini apa ban nga naka city segi Filipi kalnong gaba lai ka khot ka phra ho shisha ken bat nga nyau ye ki baro ba kilong ka chingdo na ka menta ka chingbha kortam ka chong ka chingtep ya Christ Jesu bo trai chongi na ka benta chongu ngala dono ye ki baro bat ngala nyau syndrome yaki knang bangan yo ya Christ obstol pol umlo hoi ngala wan dono eke baro bat nganyau syndrome eke baro knang ban yo eke knang ban yo Jesus Christ ubriu bala sham ya kani ka jing shisha lani gospel ka jong Jesus Christ unyau syndrome eke baro bat ino eke baro bat un priang ya Jesus Christ hangni ka jingmot jong ni ka pharsi bau niu brio bau la sham ya ka ulek bandino eke baro kamut ba un ino eke cingmelem ki basniu baro bat ban priang ya kata gospel lane ka khubor chung jing pem ka ba wan lengba Jesus Christ kata ka dei ka cingmot jong gane ka pharsi balarangi perkhan hangne pitip nem larangi perkhat ba hangne ki babon ki brio ki ban yo i yo niu brio
haba usyam ya kani kan show ke badan kani kalengka bat haba ulet ban dino eki baro ki bahayeng hasam ki parlok parajor ki chongu kin tharai kumno yu ne breu bon ki breu ki nongno haba ki pet akaching pet chung kini ki breu ya kani kalengka ke ba ulet ban thiet kim i shong dor hakmat chongu nak ta kadau ki ba bon ki breu ki nongno kabom i mentoy la ne kabom i shong dor kata kalengka kabom lek ban thiet ban lek ban dino eki baro henry uni ubriu tep ba ha kata kalengka ka don kata ka jingin show ka koridor haduk kata bat ulak loy ban lek ban dino eki baro bat ban thiet eka ha ka jingim kristan ka jongiru lara ngila sham yo disgrace kumba kini ki breu ki chuperkhat ba kim i shongdor ya kata kalengka ka ba uni ubriu thiet ha ka chingim kristan ka chungiru ladang ngi hi ngila sham yu disgrace ka chingim ka chungi ki ba bon ki perlok ki ba bon ki ba hayeng hasam ki chungi ladang ngi persang ban dino eki ki bangi ladan bat ban thiet ya kanika lengkha ki breu kin sa ben yangi bat kin sa ong yangi ba katai kalengka kabom i shongdor balai bu ni lebi ban lek ban dino eki bro bat ban thiet bat ban pliang ya kata kaleng ya bat ban shim ya kata kalengka ka chingim kristan ka chungiru kalong gumju kata karkom bon ki breu ki bom pat shamla sham ya ni ka chingin show ka bala buri ki ken ba ula le ya ke ka bobi henry nganong yepi kumba kani ka farsi ka bob jesus christ bla hikai tang ha ka we ka khot hoi wong ba ubriu kacing kahima kim neng kalong kum ta briu bala syam ya kata kacingin show ko bala buri bat bala syam ya ka bala lej badino eki baro bat bala lej ban thiet ya kata kalengka ka bala syam ya kata kacingin show ha kacingim kristan ka chungiru larang ngihi ngila syam yu jesus ngi dei ban long ki bala kloy ban ino kita ki chik ki blej ngani ka perthei bat ban syam bat ban pediang yu jesus ha kacingim ka chungi wat no mai lat ba kacing snowbriu ko chungi kan khanglat yangi bangin pediang yu jesus ha kacing em chungi wat no mai lat ba kacing hikai pateng ki chungi kin khanglat ya ka ban pediang ya gospel ka chung jesus ha kacing em ko chungi wat no mai lat ba ka burom kan khanglat yangi ban pediang yu jesus ha kacing em ko chungi wat no mai lat ba ka spa kan khanglat yangi bangin pediang yu jesus ha kacing em chungi wat num sha ba ki blei chungani ko perthei kin khanglat yangi ya ka ban bot bat bat pediang yu jesus ha kacing em chungi abang la syam ya kani kacing show syam ya ka bat pediang ya ka ha kacing em chungi ka long ka ba koridor kata ha kacing em chungi kum ki kristan te to blem kar khui kini tien ki ba khndian na kam ta ka buram ko chung blei amen